Pitip apa kading U Blei jingtrei kalekum no. Katang no ia ke pop baro. Katang no ibam koi baro. Nakani pila ban shim nuksa ka ba syai kadar bah. Na ka jing sanduria ka ksiar. Ka ksiar ka wan na ka kendo. Hadin la sanya kan nyusin. Komta pinyo ka ksiar ka banela. Ba pintip ya ka ksiar banela thang biang hading. Nang ta hading kan pernai. Kanom don shu kan nono ka kendo ka. Ka ksiar ka badang yong ka day badang don kendo. Ka day ka artificial ka fake gold. Lani ka ta ka ksiar ka bom day. Henry ka ksiar ka bala prang nyusin. Ka day ka ksiar banela. Ki Kristan, ki bahaba kidang wana ka pertai, kidang haban ya yang ba kata ka tingjo men U Blei, ban prang ya ki na ka step ban kong baar balai besau besan ban riu ban nyau. Hagata ka jingtrei, jong ka jing kalaba mud, jong ka jing pen baptis, jong ka tin U Blei, nang ta jong kata ka jing long hok long kud, on dala wanu men kud, on pen janai ya ki, bakabakim la on penla, kabakim don bor, on ai bor, kabakim tip on hikai, kabakim skau tu on penshai, kabakim tip ban lei chino on yalam, kabakim skau si on pentengan, kabakim don, habakim don, amarway on pentengan, habakim skau si on pentengan, bagata kadai kading saiduru mensimakod, bagi long ki Kristan kibajanai.